Ku balay pi kapulok pujar parok kabjuk san ni kene channel ka jonga nga kamen ba pidon na kamet ka pokoi ka bakia di parlok menta kubor kalong ka kubor ka basngo tanat bha na menta kinong kersan jong stu jarwa tamar po stu jarwa on sawana shalong hau ne upanai nombar ki bahayi ngasem jong stu jarwa baru presiden ka All Meghalaya Dancing Association menta ka sngi ka khandu tarik kila pentip pai ba stu jarwa ban no hikai shat jong u hak India Pattern Chart Season 4 urak tim kin sawan ha shalong hak ka kharkandai tarik une upanai hak por manstem pan ai ku belai kerpang ye ki pai ba nong kersan jong stu jarwa bakila kersan purai stu jarwa hadu on the job ya ke India Pattern Chart Season 4 padha kane gesngi stu jarwa unwan hasilong tang arkata namar ma unsalik phai biang samambai panshat ya ka India Pattern Chart versus Super Dancer Champion Katation kandon ru ka program ai ku belai Hamadan Polo padhang ta penseu iru ya stu jarwa bon shat da ka jingshat ka ba internet ba ka ba la dep pengkre lapa na ka benta jompi ki pai ba di pai ba baro sngo bha ya wan hakane ka sngi ba wan stu jarwa na mar ba stu jarwa olawan hakane ka sngi na ka benta ka jongi ki pai ba no kersan ki jong di kublai sibun tak video tang kine sngo bha subscribe ru ya kane channel jonga